Kamloi sibun perlok kane kalong ka jingpen bena yawan ha ka jing yakop khwai dok ha bala penlong da ki trai pung ha mo phanlor ha ka pung jong ikong rina bala penyat da iba si khar shadi bat em rin thathiang lembat ki perlok jaka mo phanlor toris kane ka jaka kalong ka ba itanat bha kumbang ila bena na kawi kpor shakawi kpor bat ka pung ru kalong ka ba bit bat ka ba he bha ladang iwan ha kane ka jaka te ka tiket ba ya khwai te ka singi kalong lai hajar siru yang khwai maka arpulai tarik benai bashpeu arjar pusau ondi ya ki tiket por bat jaka por khat arbaje kamut pm haka arpusau benai bashpeu arjar arpusau por khwai kalong khandai baje hadu lai baje pm ki price ru kilong ki ba ihun hakte kasngi plaban yu iru hangne lingba kane ka dur ba ya ka price ningkong onyo khatsan lak ka price ka ba ar onyo shpolak bat ka price ka ba lai onyo lai lak ka ba sau ar lak habaya de bat ki price jong ka constellation pat constellation a kan thup khat phatli ki number onyo ba chi lak iwe constellation b shpotli onyo ba ar phojar we Constellation C seputli onyo bet sepujar uwe. Constellation D seputli onyo bet san hajar uwe. Ya ki jingtip ki ba company phila ban phone nal nekol hakine ki number. Kandon ru kalau kidro hakte kasngi ngine peje ki price pan. Price baningkong onyo bet san lak. Price baar silak price balai lai phojar price basau khasan hajar. Price basan 10,000 bat price ba hnreu onyo san hajar. Kador tiket pat kalong lai spa si tiket